Eh, pyrshang sak thu, nama ma thu. Ka sumi macha. Phang lang, phang lang na pura. Sebe wei ki ma ki ram na nama ma thu tong bra. Shah kem ki shipai Israel kiba dei napoh ka jylla Mizoram bad napoh ka jylla Manipur bad kiba dei artat na kata ka jaitbynriew bnei Menashe Kuki. Kine ki shipai jong ka ri Israel mynta ki la shah kem ha ki lehnoh Hamas. Ka jingshah kem jong kine ki shipai jong ka ri Israel ka wan hadien ba kine ki shipai ki dang ïakhun thma pyrshah ïa ki lehnoh Hamas kata hajan border jong ka ri Lebanon bad ka ri Israel. Ha ka jingïather kuli kaba la neh bun bun kynta kata hajan border Lebanon bad Israel, ki lehnoh Hamas ki la tap lut ïa ki shipai Israel. Ha kaba la ïathuh ba ki lehnoh Hamas ki la ïoh ban kem bun ngut ki shipai Israel bad kynthup hynñiew ngut ki shipai Mizoram Manipur kiba dei ki nong India. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ba don palat 100 ngut ki nong Mizoram, ki nong Manipur kiba dei na kata ka jaitbynriew bnei Menashe Kuki ki la leit ban aiti ïa ka jingim jong ki na ka bynta ban ïakhun na ka bynta ka ri Israel pyrshah ïa ki lehnoh Hamas. Mynta ka 18 tarik u bnai October u snem 2023, uwei u shipai bnei Menashe Kuki napoh ka jylla Manipur ïa uba la tip kyrteng kum uta u Nathaniel Thungthang, uta u shipai u la mynsaw jur hadien ba u la shah siat ha ki lehnoh Hamas. Hynrei ïa uta u shipai pat la shah pynkit noh sha ki hospital hapoh ka ri Israel. Bad ka ri Israel ka la ong ba uta u shipai bnei Menashe Kuki napoh ka jylla Manipur mynta u la don ha ka met kaba koit ba khiah biang. Balei kine ki shipai Manipur, ki shipai Mizoram kiba dei na kata ka jaitbynriew bnei Menashe Kuki, balei ki leit ïakhun thma sha ka ri Israel? Ka jingkylli kaba heh mynta ka la mih ha khmat ki paidbah babun jong ka ri India. Ka history ka la ïathuh ba kine ki jaitbynriew bnei Menashe Kuki ki dei kita ki jaitbynriew ha kaba ka ri Israel ka la ong ba ki dei ki jaitbynriew kaba ka ri Israel ka la jah naduh kulong kumah. Kumta ka ri Israel bad kumjuh ruh kine ki jaitbynriew bnei Menashe Kuki ki la kam ba dei ma ki kita ki jaitbynriew ha kaba ka ri Israel ka la ong ba ki la jah naduh kulong kumah. Bad dei lyngba kane ka sa pynlong ïa kine ki shipai Manipur, Mizoram bnei Menashe Kuki ba kin leit ïakhun thma lang sha ka ri Israel kum shi bynta ban ïada ïa ka ri Israel na ki nongshun. Don kumba 85,000 ngut ki Jiw kiba dei ki nong India kiba shong ba sah mynta hapoh ka ri Israel ba la ïathuh ba ki don ïa ka tyllong napoh ka ri India. Bad na pdeng kita ki 85,000 ngut, 10,000 ngut ki dei ki jaitbynriew bnei Menashe Kuki kiba dei napoh ka jylla Manipur, Mizoram bad kiba dei ki Jiw.